The CM Solar Mission is a flagship initiative by the Government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 50-90% subsidy, with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration, or contact your nearest block development officer (BDO). UMLA kamau korwat uba renikton lengdok tongkar hakakalai terik unai wiang hajar arpusan ulalit hiar jurep iksurok shnong hak shnong mouten kumshi benta ban penkre gejingwan jiki artli gejing seng he hagani shnong kata gejing seng presbytery jang balang presbyterian ha ubnai rempang kesnam hajar arpun rio bagi jiseng krusiat ha ubnai leber kesnam hajar arpun rio. Hakini gejing let jurep le dan lang executive engineer katanat PWD Roads Mokorbat Division uba ji enong siat USDO katanat PWD uba bishela lambat kiwedi ki officer jong le katanat bat kumjo kinong elam shnong bat kinong elam balang na kishnong mouten. Habakrani gelat patai kubor uba renikton lengdo tongkar le thu ba gejing temu jungu rengkat bagi ni officer katanat PWD balik jurep ini surok kalong kom shibenta ban penkre bat ban penbit penbiang iki surok haswa gejingwan jing ini artli gejing sang he hagashnong mouten. Uli thuru bena pedeng ini surok kiba katanat PWD kelepen krek kilong ban maramot ki surok shnong kibala dan lupa bat kumjo ru ban shna surok thamai hakikat to kani benta jong shnong na kabenta gejing biang jong kipat ba. Hagawai pat kaliang uba renekton lengdo tongkar ulai kubleker pangi kipat ba jong shnong mouten halor gejing jensur mensim jongki kablong ru kenuksa na benta ki wai pat ki shnong hakathan baragari kasih berokawai hakaba kim shimla benut satya ban ai ki per ban shna surok na kabenta ka jing biang jongki pateng manwan pengiwan ban pej ki shnong na kabta ki jibel kre ki jiseng ki artli jiseng ki bakam he ki ban long ki shnong in yo ya ka presbytery ho banai February in yo pades ya ka Bible Society ho banai March ti ki sngu thu ba kini ki artli jiseng ki ba he bar artli ti karon kam hadu ta nak leng juga sarkar ki bangin yo ban pej ban bah ya kini ki lenti kisenkin ya ka ba la kam slam kan kisnong ho aj don ka repair sisin house nam hajar khatpra khandai ki bangin yo ban repair kan kisnong berkoi kini surok penudi te hadin kata ngi kem da don shu hi ka no ka ban yo ban le repair te metala nriu news nam kan thi ka ba la ya ki por te de kata ka daw ki ba ngisngo don kam ban yo ban le repair ban ngisngo men ru nak leng department ni ka ba kala ya cha prang ban kre kidon ru tu kan ki srok mai ke ba idon kam ban le watla kat ka balap ngile kren ber ki officers nak department ya ka bangin persang kari ka balap ban le la ngila ban le ki ba thamai ka tu kan ru tandai ka kam kalong ki srok krim ka don lupa ya ka bangin yo pen bah nam ta ka jeseng ti sekolah ku play ke jing ya trelang nak ling ju kiru rang ba ju ka snong hi nak kapor pat nak department ru kan ni ka snong uten ka wei nak snong ke bala ai ka nuksa ka bah ka jing don kilenti kisenkin ki babiang ha ki wei ku snong ki bon ki jing ya ka bateng utang ke jaka ru om yo tan ri kan snong uten ka labu ka nuksa ka bah hadu kata ha ka bala don kam man sna surok ki pajba ki ju ai be wat la ben pendu ki per ki ai na kapor tis ko ai kuble shibun ya kene kenu saba ha ka be kene shmo ten klabu kene kenu tanjungi beri kpil tiru ya ke bangila banle kumta na kapor bar kene sarkar kan yo ke jing trelang na kene kapor snong ya ke bangin yo pendep ki jing tre ke bang temu ke bang mut mon pen bah nam ta ke jeseng bar kpil ti ke jeseng kalong bajok ta ke jing la ban bersnai ke ti kin kana kinawan jeseng kin no mat ek jing jo jing sakut kali